U Bah Prestone Tynsong, Symbud Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, ba dei khmih ïa ka tnat PWD Roads, u la kular ba shen yn mang tyngka noh ban shna ïa ka surok Lumusing Mawtawar sha Wahsohkhnam kaba jrong kumba 10 kilometer. Ïa kane la pyntip da u MDC ka Mawlai Constituency, Bah Teiborlang Pathaw, ha ki lad pathai khubor hadien ka jingwan ïakynduh ïa u Bah Prestone ryngkat ka Synjuk ka San Dorbar Shnong ha ka 9 tarik u Ïaïong 2022. Da kaba ai khublei ïa u Symbud Myntri Rangbah ba ka sorkar jylla, Bah Teibor u la ong ba kane ka dei ka jingangnud kaba la slem ha jingpaidbah na kitei ki shnong kynthup ïa ka Mawtawar, Nongkohlew, Umrynjah, Madan Mawkhar bad Mawsohkhnam. Ïa kaba na ka liang jong kane ka nongïalam shnong shatei ngi i ba katu ka surok kaba naduh na Mawtawar Sharum haduh hapoh Mawsohkhnam ka la ktah bha ïa ka leit ka wan jong ki nongshong shnong, namar ka dei ka surok kaba sniew palat. Ïa kaba na kane na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga nga la wan ban kyrpad ryngkat bad kine ki nongïalam shnong hi ban shu repair malum ba ngi sngewthuh pat. Hooid, khyndiat ka jingrepair ka la don, tangba ngi la peit pat ba katu ka stretch 10 kilometer mynta ka la ktah bha ïa ka leit ka wan. Sa ka dei ka jaka kaba leit shapoh airport, mynshuwa ka dei ka VIP road, mynta ka la kylla da kawei ka rukom kaba la wanrah ka jingktah ïa ka leit ka wan jong ki nongshong shnong kata. Bad na ka liang jong kine ki synjuk jong ki synshar shnong, ki san shnong, ha katu ka sngi ba ki la ïalum meeting hi, ki la rai ban wan ïakynduh ïa u Deputy Chief Minister ban request ïa i na ka bynta ban peit ha kano ka rukom ban khmih ban pynbha ïa ka surok. Ngan kata. Ym dei tang kata ruh, namar ba ka dei ka, ki san shnong ki hap shapoh ka East Khasi Hills, na ka liang jong ngi la kyrpad ruh ba wat ïa ka jingïaid ka line jong ka light mo, namar shatei ruh ki tyngkhuh jingeh bha ba dei ba ka light teng teng ka lip, ka lip sha Ri Bhoi, ka lip lang sha ki thaiñ. Te ngi ong ïa i Minister in charge power ba ïa kine kiba hap hapoh East Khasi Hills, pynhap ïa East Khasi Hills, khnang ba kan suk ka rukom ka jingtreikam kaba pynlong ïa ka shnong ka thaw kan ïa beit ïa lynti. Ngi sngewtynnat ban ong ba u Deputy Chief Minister, ngi tip u briew shim khia bha ïa kano kano ka jingeh ki nongïalam shnong. Bad ma ngi kum nongmihkhmat ba ngi wan pynsngew ïa i, i la shim khia kane da ba ong ba ngi leh katba lah ban pyrshang ban pynrung mynta ha kane ka phase 3, ha kane ka 200 kilometer, ïa kane ka jingeh jong kine ki san shnong. Bad ngi khmih lynti ba kane kan long shen bad ngin sa ïoh pynbha na ka surok, khnang ba ki paidbah kin ïoh pyndonkam ban leit sha airport. Mo, mynta ka dei ka jaka kaba suk bha. Namar kumba phi la ïohi sar mynta ka jingkhapngiah ha ka leit ka wan. Te lada ki don kine ki lynti bypass kiba lah ban lait ïa ka main road ban leit sha airport, ka dei ka lynti kan wanrah ka jingsuk ha ka leit ka wan, ka suk ka saiñ. Ngi i ba ka PWD da ka jingtrei shitom jong i Sir Prestone ruh mo, ka don ka surok kaba naduh Mawsohkhnam haduh Umrynjah la dep ïa ka PMGSY kaba la long sha ka jingsuk kaba khraw. Te ngi khmih lynti ba kane ka stretch kaba 10 kilometer ruh naduh na Lumusing haduh hapoh Mawsohkhnam, ngin ïoh ban pynrung noh kane ka phase 3, kan long ka jingkyrkhu ïa ka shnong bad ïa ka leit ka wan jong ki nongshong shnong kiba beh ban beh flight napoh Umroi Airport, ka la suk bha da kane ka lynti kaba na ka lain Mawlai ka jong. Phi ka, nga tharai dam bakla ka la poi de hapoh 1000 ïing, la ka shim naduh tam na kata, naduh napoh Madan Mawkhar haduh hapoh Nongkohlew. Kine ki synjuk ki san shnong, ki nongshong shnong ki la bun. Bad ka nang mih snem ki briew ki nang ïa shna ïing sha ka thaiñ ruh, ka la nang kiew nang kiew. Bad kumba phi tip ïa ka Mawlai constituency ka dei kaba heh. Te kat kaba lah na ka liang jong ki nongïalam shnong ngi i ba ki shim khia bha. Te ka ryngkat bad nga u nongmihkhmat ba ki wan ban pynsngew, ngi kloi ban wan ban trei na bynta ka bha ka miat jong ka Mawlai constituency. Ka jingsniew jong kane ka surok na ka por sha ka por ka long kumta. Te hynrei kumba ka long mynta ka la nang kham sniew shuh shuh. Te kumba ka long mynta kane ka jing, ka leit ka wan jong ki nongshong shnong ka la wanrah ka jingshitom kaba khraw. Te dei namar kata halor jong kane ka jingshisha, te na ka liang jong ngi ki synjuk jong ki san dorbar shnong, da kawei ka jingmut ngi la shim ïa kane ka rai ban wan ïakynduh ïa i Deputy Chief Minister ryngkat bad u MDC jong ngi Bah Teibor ban ïa pynsngew ïa kane ka jingeh. Hynrei kane ka jingeh hynda haba ngi la ïa mih mynta, ngi la ïakynduh ha kamra ka jong i, te ngi sngew ka la wan sha wanrah sha ïa kata ka jingkyrmen kaba i la batai ba la kumno kumno ba kane ka surok kan urlong noh lyngba jong kane ka PMGSY scheme. Te ngi ruh hapdeng jong ka jingwan ka jong ngi ban ïakynduh ïa i da ka mynsiem kaba don hapdeng jong ka jingsngew artatien. Te lehse mynta ka sngi ka la long shisha ka jingkyrkhu kaba nangne kan ngin ïa thuh ïa ki shnong ki thaw ba ka kam ka la nang ïaid. Te kata ka dei kaba ngi shem jingeh bad kaba ngi ïakynduh ha kane ka por na ka bynta jong i Deputy Chief Minister.